por baman kisngi awan lam chipi da undang ya lam news Kayaw lura kayaw jong kilay po marat handay kabran nakasnong mau pansaw Langrens Mship Southwest Kasil District kabahap hapo jong Karanikor Block kabahap banyait lengba kasurok mau korwat wa kaji plang dilan plang mau pra poi sya kasnong mau pansaw napo kasnong mau pansaw hap yak jat tangkumba Sipo har katsan minit ban poi shaknega jaka wan ban pej ban lap dalag jong kikmat pen yak jing itanat jong knega jaka kaba kikot kayew luri lura handai kidon kidak kishin kiba pau shna katkum kakanap ubarem kibadon kidak so kidak jong kilai pemrat handai kidin kejat jong ki lada pikwa buan pej yaknega jaka phila ban phone hone number harum pranyo khandai pranyo nyo pra not san pranyo khandai pranyo nyo pra not san in yalam yapi ban pen yaknega jaka Oh, mata. Pet kan ni kayo luri lura. Kami dan menta. Pet kini idin hati. Pet kini hanya niwan mensaki lagi kemat. Ya kataka yo luri lura pet idin hati. Nana penuan pen isai lagi kemat. Baik. Nama bahang ni hau ni mausang udah sibun kidin jat. Jangan kimerat parok khot nadu kisnyang kicet kiskei kimasi kibelang kikla kiksau mat barok nama bahkan ni kade kejaka kata kayau luri lura hangpor maswa nama kajen su khana ong bahang ni hakajaka bat hang ni halo joni mausang maswa kidiki khandau ki mausang ketika yau jong ketika live homrat kayau hak menjadi Yawang hak menjadi yatit menbaki dan iklan beliau. Berhang ni nuksa baki din kla. Mat kita merat kita pun jong kita ki live home merat. Berkan ni kan jaka. Kita kita bajurong hang ni mausiang. Minswa kidon jaka ke yoba yosan jong kita ki live home merat. Bat menta dalam jong kikmat ngawan sakhi ya kani kajaka bat ngalap pa kekum ka jung khana jong kitemen kisan menswa ki ong ba kani kadi kajaka ka ba ekateng ka mountain hyang mau bloi ka mau siang ten hyang mau bloi ka ba he hadu ka ta langin pet nadu kut sedukut jeng jengai jong kani kala luang hadu aspa san phone lai spa metar Mat kedua nu jung khana ba hang ni ho mau. Katakan poi ka por, ka jing khit chumai ka ba khrau. Ka jing khit chumai ka serkai. Ki ong ba kitemen ki ong. Tu bidan hajan jong ka snong hajan jong ni mau teban mare ban hang ni na ba hang ni ujumai umla bat penpat penpra. Umla ban ang ya kini ki mau na ki ong ba langin song ha ki jing ki ba sana ka khandau ka sakat ka saang bat ka khandau ka sangutili ya ki jing ba ki biru ki men ki san ka ong ba de ban wan ba hang ni la ban ki na ma unio mau siang ulong ba skem modern hatrai jong khandau udui mau sang ba hedu hang ni bat hanya ha ka bang wan pet lang hang ni i ba pet ni gade ka jaka di menswa Kadai kata jaka di turun ba jong ksau. Ha ka ba ksau di turun ba ka pemeswa. Ba kita ki live home like kenjat ba. Kala kenjat satang ki din jaki sudah ba hanya. Ki din ksau, ki din masi, ki din ket, ki din skei, ki din hati, ki din kla, ki din masyang,
idin kulai, idin senyang, iba harukum. Mla surupan mudur, paki cingbun jong kita kimerat ki hati ki beh ki idin hati beh. Pada rapinuan saki le khmat, hang ni hapu rikasi jongi, ha kabang nujor kat pangalek, ni hang ni ngalap ba, di hang ni pek ni kadin masih kadin khet. Haga bala kanjat ia kata turung ba jong ksau haga ba timmen kesan ke khana ba kala kanjat kan pra ba dei na do kata kapor ba ksau uang ba pile banyanga hadu kat ni kani pile penjat jaga jing di jang hadu kat ni sampai kaya pinga sampai thong ya pi hadu ba na yap ksau la berngam ba ngada ngamlap biau brio ngamu iya kamet chang piro ninga susma ba jaga denjat chang pi naba uturung ba jangan sakut hagi kejat jompi bat pinem la ban lak nanga ksau la berngam bat nadu kata kapor ba hang ni ya ka kata ka yau luri lura ha ka ba mila kenjat kila leben ya kata ka jingdi jong ksau bat mentah ha ka ba ngasngeu jong sukhana lawan sakan jaka ni ba kitai jaka hang ni ilut ngalor jrong jong ni mau ilut ya ka jaka ka them jong ka ni baro bat kalong ro ka jaka ka internet ba ha ka bangan sakhi jang khmat hang ni ha jaka ha ka badon ka jong thu khana hang ni ha khasi bat hang ni ha po himarin bat ha ka sinong ma phan saw ka don ka ni ka jaka ha ka ni ka sinong ma phan saw ani kan wan sani ngi leng ti leng ba na makrowat sarang blang sa Mariam, sa Dulun, sa Wakaji, sa Plangilon, ha Plangilon ka don kawi kalat, pan pai sa Pangmingi, ka sorong na Plangilon kan poi be sama pansaw. Bat nama pansaw, man wan hang ni, man jat jaga kijat kalong kasan minit, kajan bah. Bat ha kini kijaka ha bangala wet, awan bangala pet jaga ni jaka. Kalong ka ba isakhi kita ki dinjat jong kita ki live homrat kita ki live homrat pai ka jengai ka jong ni mosyang ka jeng jerong jong ni mosyang mla ban bedur mla ban ui basel ha ka siawan man pet je kan ya ka jaka ka badon nam hapo ka rikasi jongi nama hapo rikasi mimpat lap kata ka yau luri lura kata ka yau luri lura jong kita ki live homrat ni dei hang ni hapo ka snong ma phan saw hapo ka himalarin hapo ka blok ranikor bat hapo ka constituency ranikor hang ni phin lap sai ba kani ka jaka ka ba ka teng ka mountain hyang mo ploi pet kani ka banyo eki kuwan baman kasngi sumha ban subscribe ka channel ulong yelang news kuble shibu